La tu jingkyrkhu ba phi la dohnud, jingpynim ka jingkmen jong nga. Junom junom ngan ïa rwai, ngan ïa kyntu. Te jingai ei ha la ka rta. Nyngkong eh nga ainguh ïa U Blei ha kane ka por ba u la plie ïa nga kum kane ka lad lyngba ka media ministry jong ka balang ban sam bad ïasyllok na ka ktien U Blei sha phi ki para bangeit, ki paralok ki parajor bad sha phi ki mynsiem kiba kordor kiba ju peit bad sngap ïa ka ktien ka jong U Blei lyngba kane ka channel. Nga shim ruh ïa kane ka lad bad ka kabu ban ai khublei ïa phi ki para bangeit baroh ha ka balang bad kumjuh ruh kiwei kiwei ki mynsiem kiba kordor kiba na kiwei pat ki kynhun balang Khristan bad ruh ïa kito ki bym pat long Khristan ha ka kyrteng kaba thiang bad kaba don bor tam ka jong U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Ka khubor na ka ktien U Blei kaba nga kwah ban ïasam sha phi ha kane ka por ka long halor ka phang ka jingainguh lane ka jingsngewnguh. Bad ka bynta ba nga la pynshong nongrim na ka ktien ka jong U Blei ka long na ka shithi ka jong u Paul u Apostol kaba nyngkong sha ki Thessaloni, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 18. Ka ktien U Blei ka ong kumne: Ha kaei kaei baroh to phin ai ka jingnguh, namar kane keiñ ka long ka mon U Blei ha U Khrist Jisu sha phi. Ha kaei kaei baroh to phin ai ka jingnguh, namar kane keiñ ka long ka mon U Blei ha U Khrist Jisu sha phi. Halor kane ka bynta kaba nga la shim kum ka phang pdeng na ka ktien ka jong U Blei ban tei ban ïasyllok bad ban pynkynmaw ïa ngi lang baroh ha kane ka por, nga kwah ban wallam ha kane ka por ha ki lai tylli ki bynta ha ka jingïadei bad kane ka phang pdeng. Kaba nyngkong, balei ngi donkam ban ainguh ïa U Blei? Ka bynta kaba ar, ha kiei ki bynta ngin ainguh ïa U Blei? Bad ka bynta kaba lai, kumno ngin ainguh ïa U Blei? Lai tylli kine ki phangrit kiba nga la wanrah ban ïatei ban ïasyllok halor kane ka phang pdeng jong ka jingainguh lane ka jingsngewnguh. Ha kane ka por ngan poi noh sha kane ka bynta kaba nyngkong. Balei ngi donkam ban ainguh ïa U Blei? Kata ka dei ka jingkylli. Kaba nyngkong ka mat na ka bynta kaba nyngkong. Ngi donkam ban ainguh ïa U Blei namar ba ka long ka mon ka jong U Blei ïa ngi ba ngin ainguh ïa u. Ha kane hi ka bynta na ka ktien ka jong U Blei kaba nga la pule ba pynshong nongrim ïa kane ka phang pdeng, la kren shai hangto ba ka jingainguh ïa U Blei ka dei ka mon ka jong U Blei ïa ngi kum ki khun ki jong u, ki Khristan baroh, ba ngin leh na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Namar kata, kano kano ka por kaba phi don ban ainguh ïa U Blei ha kiei kiei baroh, Nga kwah ban ong ba kata ka dei ka por kaba phi la shim ka sienjam ban pyndep bad ban leh ïa ka mon ka jong U Blei. Ka bynta kaba ar na kaba nyngkong, ngi donkam ban ainguh ïa U Blei ruh namar ka long kaba bha. Ka Baibl ha ka Salm kaba 92 ka lynnong, ka dkhot kaba nyngkong ka ong kumne: Ka long kaba bha ban ainguh ïa U Trai. Lada don kaei kaei kaba bha ïa ngi kum ki khun ki jong U Blei ba ngin leh ha ka jingim ka jong ngi, to ngin leh ruh khlem da klet ïa kane kawei, bad kata ka long ban ainguh ïa U Blei man ka por, man ka sngi, ha ka jingim, ka jingïaid lynti ka jong ngi kum ki bangeit ha kane ka sla pyrthei. Kaba lai na kaba nyngkong, ngi donkam ban ainguh ïa U Blei namar u long uba bha, bad ki jingbha, ki jingisynei jong u ki neh junom. Ka Salm kaba 106, ka lynnong, ka dkhot kaba nyngkong, ka kren ïa kane ka bynta, ka ïathuh ïa ngi ba U Blei u long uba bha, bad ki jingbha, ki jingisynei jong u ki neh bymjukut. Ha kane ka por nga kwah ban khot lang ïa phi kiba sngap bad kiba shahshkor ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Khamtam ïa ngi kum ki Khristan, lada ngi la mad da shisha ba U Blei u long uba bha ha ka jingim ka jong ngi, bad ki jingbha, ki jingisynei jong u ruh, ki jingaiei ki jong u ki dap biang ha ka jingim ka jong ngi, nga khot ïa phi ha kane ka por ba ngin ong, to ngin ainguh ïa U Blei, bad ba ngin don ruh ïa ka jingsngewnguh ha ka dohnud ka mynsiem ka jong ngi ha ki por baroh. Ka bynta kaba ar, ha kiei ki bynta ngin ainguh ïa U Blei? Kaba nyngkong na kane ka bynta kaba ar, kaba nyngkong eh, kaba ngi dei ban ym klet kum ki khun ki jong U Blei ban ainguh ïa U Blei, ka long ha ka jingpynim kaba u la ai ïa ngi da U Jisu Khrist ban siewspah ïa ka mynsiem jong ngi na ki pop, lyngba da ka jingshah ïap ka jong u halor jong ka diengphna. Namar ym don mano mano ba lah ban leh ïa kane, ban siewspah ïa ka mynsiem na ki pop, namar ka long ka dor kaba rem haduh katta katta, bad ka dei ïa ngi ba ngin ïehnoh bymjukut. Ha ka Salm kaba 49, ka lynnong, ka dkhot kaba 8, ka kren shai ïa kane. Ban siewspah ïa ki mynsiem na ki pop, ban wallam sha ka jingpynim, donkam ban siew ïa ka dor kaba rem. Bad ngi ainguh ïa U Blei ba U Blei u la phah ïa la u jong u Khun jong u, U Jisu Khrist, sha kane ka pyrthei ban shah ïap halor ka diengphna, ban pynmih ïa ka snam halor u lum Kalbari ha ka diengphna, ban long ka kuna ban siewspah ïa ki pop ki jong ngi bad ïa ki ryngkang ki jong ngi baroh. Ka bynta kaba ar, na kaba ar, ha ki jingkyrkhu, ha ki jingleh bha, bad ha ki jingleh isynei jong u baroh, kaba ngi shem ha ka jingim ka jong ngi, kaba U Blei u la leh, la ka long ha ka jingim kaba shimet, la ka long ha ka ïing ka sem, la ka long ki khun ki kti, la ka long ha ka kam ka jam, la ka long ha ka koit ka khiah, bad wat ki jingkyrkhu kiba U Blei u leh ruh ha ka balang, ka donkam ïa ngi kum ki bangeit, ki khun ki jong U Blei, kiba kam ïa lade ba ngi long ki Khristan, ba ngin ainguh ïa u ha ki jingkyrkhu baroh kiba u la theh sei ha ka jingim ka jong ngi. Ka bynta kaba lai na kaba ar. Ha kiei ki bynta ngin ainguh ïa U Blei? Kum ki khun ki jong U Blei, ka ktien ka jong U Blei ka khot ïa ngi ba ngi dei ban ainguh ruh ïa u ha kiei kiei baroh ki jingjia kiba wan ban jia ha ka jingim ka jong ngi. Ka Baibl ka kren shai ha ka kitab ka jong u Ecclesiastes ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba nyngkong haduh kaba 8. Ka ktien ka jong U Blei hangto ka ïathuh shai ba ka jingim ka jong ngi ha ka jingïaid lynti ki don ki por, ki don ki aïom kiba U Blei u la buh beit ha ka jingim ka jong ngi. Hangto la kren lut baroh ïa kito ki por bad ki jingjia kiba ïadei ha ka jingim ka jong ngi ha kane ka sla pyrthei. Bad haba kum kita ki por ruh, nga kwah ban pynkynmaw ngi ha kane ka khyllipmat ka long ba ngin ainguh ïa U Blei. Haba ngi peit na kane ka ktien ka jong U Blei ba la record ha ka kitab jong Ecclesiastes 3 lynnong, 1 haduh kaba 8, ngi sngewthuh shai ba wat la ngi dei ki khun U Blei, hynrei katba ngi dang im ha kane ka pyrthei, ka pyrthei shong basa, ngi hap ban ïaid lyngba shibun kiei kiei ki jingjia ha ka jingim. Lehse ki lah ban long ki jingbankhia ïa ka jingim, ki jingpynartatien ïa ka jingngeit ka jong ngi kaba ngi la buh sha U Blei lyngba U Jisu Khrist. Hynrei ngi dei ban kynmaw ïa kaei kaba U Jisu u la kren ha ka Testament kaba thymmai, ka Gospel ka jong u Ïoannis ka lynnong kaba 16 ka dkhot kaba 33. Ba U Jisu hangto u la kren shai ïa ki synran, ïa kiba ngeit ki jong u, ki nongbud ki jong u. Ba u ong, to long shlur phi, to long shlur phi. Ha ka pyrthei phin ïoh shibun ki jingjynjar, hynrei ha nga phin ïoh ka jingsuk. To long shlur phi, nga la jop, nga la jop ïa kata ka pyrthei. Ki don shibun ki jingïaid lynti ka jong ngi ha ka jingim, kiba teng teng kiba ngim sngew lah ban pdiang. Ngi buh ka jingkylli, ngi pyrkhat, balei kumne ka wan ban jia ha ngi kum ki khun ki jong U Blei? Balei U Blei u shah ïa ngi ïa kiba kum kine kiei kiei kiba ngim shym khmih lynti bad kiba ngim shym poi pyrkhat, kiba ngim sngew lah ban ïaid lyngba ryngkat bad kine ki jingeh ha ka jingim? Hynrei don pat ruh de ki jingjia ha ka jingim kiba U Blei u pynjia khnang na ka bynta ban phrang bad ban tynjuh, ban pynlong skhem ïa ka jingngeit ha U Blei. Te kumta, wat la ngi ïaid lyngba kine ki jingïakynduh kiba ngi ïaid lyngba ki jingeh ha ka jingim, la ka long ka jingim kaba shimet, ki jingeh kaba ngi ïaid lynti kum ka ïing ka sem, ka jingeh kaba ngi ïaid lynti kum ka balang, to ngin sngewthuh bad ngin pdiang ïa kane ba ka dei ruh shi bynta kaba U Blei u shah ïa ngi ban tynjuh, ban phrang, ban pynskhem ïa ka jingngeit ka jong ngi ha u. Bad ha kaba kum kane ka por jong ka jingïaid lynti ruh, nga khot ïa phi baroh kiba sngap ïa kane ka khubor bad kiba peit ïa kane ka khubor ha kane ka por, ba phin ainguh ïa U Trai wat la hapdeng ka jingeh jong ka jingïaid lynti ha ka jingim. Namar da kaba ngi sngewthuh shai bad da ka jingsngewskhem, ngin ainguh ïa u ba ngi tip ba U Blei uba ngi shakri, U Blei uba ngi la buh ka jingngeit ha u, u dei U Blei uba tip bad uba ïohi lut. Bad u dei U Blei uba lah, U Blei uba don bor ïa kaban weng ïa ki jingeh, ka jingïaid lynti kaba ngi ngi ïakynduh, kaba ngi ngi ïashem kum ki khun ki jong U Blei. Ka bynta kaba lai bad kaba khatduh, kumno ngin ainguh ïa U Blei? Kumno ngin ainguh ïa U Blei? Ha ka Jingrwai Salm kaba 116, ka lynnong, ka dkhot kaba 12 ka ong kumne: Ngan ai pat aïu ha U Trai, namar ki jingleh bha jong u baroh ïa ngi. Haba nga puson bad pynngam jylliew ha ka jingïadei bad kane ka dkhot kaba u shakri jong U Trai u la buh ka jingkylli ha lade ban ong, ngan ai pat aïu ha U Trai, nga sngewthuh shai ba ym don da kiwei pat ki lad, ym don da kiwei pat ki lynti, ym don spah, ym don phew, ym don jingnang jingstad, ym don kino kino ki mar kordor kiba ngin lah ban ai ha U Trai, bad ba kan long kum kata ka nong ban siew kylliang ïa ka jingleh bha ka jong u baroh. Ka dei kata kaba shai ha ka jingim ka jong nga, katba nga dang puson ïa kane ka dkhot kaba u shakri jong U Trai u ong, ngan ai pat aïu ha U Trai, namar ki jingleh bha ka jong u baroh ïa nga. Ha ka kitab jong u Mika ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 6 ka ong: Da ei ngan wan ha khmat U Trai, bad ba ngan dem ha khmat U Blei uba ha khlieh tam eh? Hangne nga kwah ban wanrah ïa ka jubab na ka ktien ka jong U Blei hi, ban wanrah ka jingshai kumno lane kaei ka jingainguh kaba ngi dei ban ai sha U Blei, kaba U Blei u pdiang sngewbha. Kaba nyngkong na ka ktien ka jong U Blei hi, ka kitab Proverb ka lynnong kaba 23, ka dkhot kaba 26, ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne: Ko khun, to ai ha nga ïa ka dohnud jong me, bad to ai ba ki khmat jong me kin sngewbha ha ki lynti jong me. Ka bynta kaba ar na ka ktien ka jong U Blei, na ka shithi ka jong u Apostol Paul sha ki nong Rom, ka lynnong kaba 12, ka dkhot kaba nyngkong ka ong kumne: Namar kata nga kyrpad ïa phi ko para bangeit, na ki jingisynei ki jong U Blei baroh, to phin aiti ïa ka met ka jong phi kum ka jingkñia kaba im, kaba khuid bad kaba pynsngewbha ïa U Blei, kaba long ruh ka jingshakri kaba kynja mynsiem. Na kitei ki dkhot jong ka ktien ka jong U Blei, ngi sngewthuh shai ba ngi donkam ban ai sha U Blei kum ka dak jong ka jingsngewnguh, kum ka dak jong ka jingainguh ïa U Blei. Ngi donkam ban ai ïa ka dohnud ka jong ngi, ïa ka mynsiem ka jong ngi, ka met ka jong ngi, bad ka jingim ka jong ngi baroh kum ka jingkñia ainguh lane ka jingsngewnguh kaba nyngkong tam nalor kiwei kiwei pat ki jingainguh kaba ngi lah ban ai lyngba ki jingkyrkhu ki jong U Blei hi. Ngi donkam ban ai ïa ka dohnud nyngkong, ban ai ïa ka mynsiem, ban ai ïa ka jingim baroh kum ka jingainguh thang kaba nyngkong bad kaba kongsan tam, kaban pynsngewbha ïa U Blei. Bad u nongrwai sha mynsiem jong ka balang ka jong ngi u ong, ba la nga don 10,000 kum kane ka jingim, ngam sngew biang ban ai ha U Trai, ban ainguh ïa u, ban siew kylliang ïa ka jingbha bad ka jingsbun, ki jingaiei bad ka jingisynei ka jong u. Te hynrei kum ka dak ka jingkhot ka jong ka ktien ka jong U Blei ka long ba to ngin ai ka dohnud, ka mynsiem, ka met bad ka jingim ka jong ngi baroh Bad nangta sa kiwei kiwei pat ki jingainguh kiba ngi lah ban ai lyngba ki jingkyrkhu ki jong U Blei hi. Ban pynkut ïa kane ka khubor na ka ktien ka jong U Blei ha kane ka por, sa shisien pat nga kwah ban pynkynmaw bad ban khot lang ïa ngi baroh kum ki khun ki jong U Blei. To ngin don ïa ka mynsiem bad ka dohnud jong ka jingsngewnguh bad ka jingainguh ïa U Blei ha ki por baroh. Namar kumba ngi la ïakren mynne, kane ka dei ka mon ka jong U Blei, ka jingkwah ka jong U Blei ba ngin don ha ka jingim ka jong ngi kum ki khun ki jong U ban ainguh ïa U. Bad ka dei ruh ka jingkhmih lynti ka jong U Blei na ngi. Ka dei ka jingkhmih lynti ka jong U Blei na ngi ki khun ki jong U ba ngin ainguh ïa U ha ki por baroh. Kum ka nuksa na ka ktien ka jong U Blei, ha ka Gospel ka jong u Lukas, ka lynnong kaba 17, 15 haduh 17 ka dkhot. Hangto lada ngi ïa pule ïa kane ka ktien ka jong U Blei, ka dei shaphang ki kambah jong ka jingpynkhiah ka jong U Jisu ïa ki 10 ngut ki rangbah kiba pang ñiangthohlieh. Bad hadien ba U Jisu u la leh ki kambah, hadien ba ki la ïoh mad ïa ka jingkyrkhu jong ka jingpynkhiah, ka kambah ka jong U Blei, kaei kaba jia hangto, kaei kaba ngi ïohi ha kato ka ktien ka jong U Blei? Don tang uwei uba la wan ha U Jisu ban dem khrup ha ki slakjat ki jong u, ban mane bad ban ainguh ïa ki jingkyrkhu, ki jingleh bha bad ki kambah ki jong u. Haba U Jisu u ïohi ïa une uwei, um shym ong ei ei. Kaei kaba U Jisu u ong? U kylli ïa une uwei, hato ym dei 10 ba nga la pynkhiah? Hato ym dei 10 ba nga la leh kambah? Hato ym dei 10 ba nga la kyrkhu? Hangno ki khyndai? Kata keiñ ka dei kaba U Blei u khmih lynti na ngi ki khun ki jong u kiba la mad ïa ka jingkyrkhu ba ngin ainguh ïa u, ba ngin ainguh ïa u. Nga duwai ha kane ka por bad nga ngeit ba kane ka ktien ka jong U Blei kaba la pynsngew ha kane ka por sha phi kiba sngap, la ka long ki para bangeit, la ka long ki para bangeit ha kiwei kiwei ki kynhun Khristan, la ka long ki paralok ki parajor ki bym pat long Khristan ruh, nga kwah ban kyntu ïa phi ba to ngin don bad ngin leh ïa kane ha ka jingim ka jong ngi, bad kata ka long ba ngin ainguh bad ba ngin sngewnguh ïa u ha ki por baroh. Nga sngew sheptieng ba ïoh don bun na pdeng jong ngi ki khun ki jong U Blei kiba la kam ïa lade ba ngi dei ki Khristan, kiba la kam ïa lade ruh ba ngi la mad shibun ki jingkyrkhu na u, ïoh ngi long kum ki khyndai. Hadien ba U Blei u la kyrkhu, hadien ba ngi la bit ngi la biang na dong sha dong, ngi klet ban wan ha khmat jong U Blei ban ainguh ïa u. Kane keiñ ka dei kaba ma haduh katta katta. Bad kane ka khubor na ka ktien ka jong U Blei kaba long ka jingpynkynmaw ïa ngi iwei pa iwei kum ki Khristan, ki khun ki jong U Blei. To ngin leh ïa kane man ka sngi, man ka por ha ka jingim ka jong ngi. Te to U Trai un ïoh ban kyrkhu lyngba kane ka jingïasyllok na ka ktien ka jong U Blei na ka bynta ka burom ka jong u. Amen. To ngin ïa duwai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ngi ainguh ïa me ha kane ka por. Ngi ainguh ïa me ko Trai ïa kane ka kynta kaba me la kyrkhu ïa ngi lyngba ka ktien kaba im ka jong me, kaba me kwah ban pynkynmaw ïa nga bad ïa ngi lang baroh ko Trai, kum ki khun ki jong me, ba ngin don ïa ka dohnud bad ka mynsiem jong ka jingainguh, ka dohnud jong ka jingsngewnguh man ka sngi bad man ki por ha ka jingim ka jong ngi. Kam pher la ha kano kano ka jingïakynduh, ki jingjia ha ka jingïaid lynti jong ka jingim. Hynrei Trai, ka ktien ka jong me ka khot ïa ngi ba ngin shu ainguh beit ïa me. Trai, ïarap ïa ngi kum ki bangeit, ki khun ki jong me, ba ngin sngewthuh ïa kane ko Trai, ba ngin ainguh ïa me ha ki por baroh. Ym tang ha ki por jong ka jingkyrkhu kiba me ai, ym tang ha ki por jong ka jingkmen ka jingsngewbha, ym tang ha ki por jong ka jingdap ka jingbiang, hynrei Trai, wat la ha ki por jong ka jingeh, ka jingkthang, ka jingsngewsih, ki ummat, ka jingpang, ka jingshitom, kum ki bangeit me la pynkynmaw ba ngin ainguh beit ïa me ko Trai. Bad nga duwai ha kane ka por lada don na pdeng jong ki mynsiem kiba kordor, kiba peit bad kiba ïohsngew ïa kane ka ktien kaba im ka jong me, kiba la leh klet ko Trai, kiba la lyndet noh ïa me, kiba la klet ïa kaban ainguh ïa me ko Trai, haba ki la mad ïa ka jingkyrkhu ka jong me. Nga duwai ba men khot pat ïa ki sa shisien sha ka jingkylla kaba mut, ba kin phai sha me, ba kin kynmaw ïa me, bad ba kin ainguh ïa me ko Trai ha ki por baroh ha ka jingim ka jong ki. Nga ngeit skhem Trai me la pdiang bad me la shahshkor ïa ka jingduwai jingkyrpad u shakri jong me. Ka burom bad ka jingïaroh bad ka jingnguh nga ai sha me ha kane ka por. Bad ha kaba wai noh to da ai ba ka jingaiei ka jong U Jisu Khrist uba U Trai, ka jingïeit ba ka jong U Blei U Kpa, bad ka jingïasyllok kaba thiang kaba hun kaba pynshait bor ka jong U Mynsiem Bakhuid, kine lai hawei U Blei to kin long lem ryngkat bad ngi baroh. Kumjuh ki riewkhuid ki riewngeit ki shakri ki jong me ruh, kiba don hangne bad ha kylleng sawdong satlak jong ka pyrthei, naduh mynta shaduh ki bymjukut bymjukut. Amen. Amen. La to jingkyrkhu ba phi la dohnud, jingpynim ka jingkmen jong nga. Junom junom ngan ïa rwai, ngan ïa kynnoh. Te jingaiei ha la karta, jingat pynlong jingsngewnguh bakhraw ki shlei, ha dohnud ba la pynkyntang. Nga ïohi na umpohliew ïaroh ïa U Trai, ka bneng ha pyrthei ka la sdang. Ka jingpynim nga sngew jingkordor jong ka, ka khyrdop ki jingkyrkhu bneng. Ngam lah u rieh, mynsiem jong nga ka sngewbha. La dap da jingkmen ba naneng. Jingat pynlong jingsngewnguh bakhraw ki shlei, ha dohnud ba la pynkyntang. Nga ïohi na umpohliew ïaroh ïa U Trai, ka bneng ha pyrthei ka la sdang. Ka lynti jong nga ka shai kum shiteng sngi, jingsuk kum ka wah ka ïai tuid. Jingkyrkhu kordor la pyndam man ka sngi. Namar ka jingaiei bakhuid, jingat pynlong jingsngewnguh bakhraw ki shlei, ha dohnud ba la pynkyntang. Nga ïohi na umpohliew ïaroh ïa U Trai, ka bneng ha pyrthei ka la sdang. Kham kordor ïa mawlynnai jong ka pyrthei, ka jingdap bymjukut jong u. Ban im bad Jisu katno jingkmen ka shlei. ki shlei, ha dohnud ba la pynkyntang. Nga ïoh dei na ong polio ïaroh ïa U Trai, ka bneng ha pyrthei ka la sdang. Nga ïoh dei na ong polio ïaroh ïa U Trai, ka bneng ha pyrthei ka la sdang.